dak mensim ka bakhya le ban jit yau nu nu bo phimon nganam ong to jit ini yau nu bo phimon jit dak mensim bakhya klet no swa kentat no swa ka to bai ba nai nget yigi to ki kentin bakran kinong yalap election ki ong la phio ka bai bai tabet what I wake mar ngiu khasi midon kita penriu betipriu ubabu PS Kiri ubadi unong hikai skol ubadi wei na Kiri orang ba ubajiran benta ban pensngo shek pai ba talor ka jingai lenti jongapor bat kumno ban penondor da ka bai jengmot ban mi sekmat ban jit ikinong ilam gi babiang hakane gesini kan bat ngi menta uni orang ba ola keren da ka ban mi ru katto kane gi jingken tho persya ayak sarkar ka bakin nong ilam kila keren lengba ki sakhi na ki kot khubor dak boong bagi babun gijingkran gidei ki syukran berklem pendep biki kam ngini skap khandiat halor gijingkran jong bobu PS Kiri maton ki benta berikan kumnu habide pakata kaji ya penpau hakan dengan Elekshon MP ya kata kaji ijiri kai kata kaji ijiri ngaru ngadon ki benta meletai markat kum ka constitution jong kare India articles 19 ke boong kum de freedom of speech and freedom of expression. Kari India jungi karoi hadu kate haga jingsin char kalong de badon kita ki criticisms ki criticize ya ka jingsin char hari India. Kumta haga nek step kumwei nekir rangba nga ngadon menitai. Nama parang wong kum lokin parang wong if you have knowledge let's order light the candle on it. Dina ta kata ka benta ka bahmadu menitai hagan ka step kalong halo kata wei ka kot khubor ka bami hau nong san hima ka baong lada pi jai penriu Independent office Delhi yakini ki kentin lakran dai ba person song lada pidon pi ji ka jai penriu di Independent office Delhi bat kumjur ka jingkran jing ba bantai dor ba pai lada pi ji ka jai penriu Independent song hapo patok kumo song u manra da kasloi banra ada kesloi kata kebom laban pedang namal ladau tau bai jai benriu udah bani khun ban sacrifice hadu bani yo ya kata kecil bani isya yo tu so bani kai yo so retang sistem por lawan mesondar hatu tau di bai jai benriu udah self interest ngalut belong udah tu self interest halal ketika jingi jai benriu yang kita ki arngun hang ne ngadon bani tai ban pedi mau pai ba undup tip kai ka belajar yau khun khasi khara jungi hadin baka CA bala pas apa parlimen kabla tip kum CAB bala support daka akata sangma bat ka besir kai kalong how to snam de haka ar pu hundred November ar hajar ar pho hangne la I ya kata Phi hne ngasai pai ba tombor ki mender habau wei na ki hun khasi jungi ta delur cha nyuta la khat hakakti jungi te ki te hne la I plan ya ki ding jungi bikira de ki lati ban bom yo khasi habe de bakate hato ki pulit ki la le kamno ki te baro ki badon ki pe ki te ding lati bikira te ki ding lati Ira hangne kata kani ke iri yang ke NPP ke office hapo Delhi nalor kata om tanglata ka jing iri jung ki sakawei ke mga PI kalong ka jing sian hangne ka jing sian hak step yang ka jing lenya maka jing toi ke snam ke balului ke balong hak ar putri gumpang ar hajar ar hapo mukro habagi sangut ki hun hiu trap kila khat hak te kesi kata kade keji iri kane dalilei ngandam lapan pedang pada kata kejing tombor ya ki KSU wei ni sodar jong snok umwai ulangat hakate ke lanot hakate ki mender bal ta keteng ju ide uba tengsan wan war uba sabom satit hakate ke sini bau let mansngap ye ke jilang jong ka KSU bal FKGP dan bok ulalai nak tersim jong ke jingyam nak akti jong ke bandar bat hak bedai betai ke jing siat yap jong ke sanut pat apa mukro kalau ke buat pala hadu kini kisi menta
Yong balai kata ke NIA dan dia kata ke CPI mentokit. Hendai kata ke NIA ke jimut kata ke sarkar mekhlaya kemut non intelligence agency. Kemut ke bom don jimut ero. Hadu kini kesi bynta. Kata ke tahu kan. Nama kata ngak kentu. Ya ke sang balang. Ke ijri. Yong dari pemerintah iri. Let sedeli pan office nak NPP hapo Delhi. Kerang bagi PNI yang kata kajat iri lemda kumta ondom don baplang kemoplang kebalik ke NPP kiong tapi ijri pidebin office hapo Delhi kata kadi ke AK kaba ngam sngeu pedang ngam laman pedang kumurang ba dikiti jingkran krenung kena jong kiti aringut kinong ilam jong ke NPP kam tamli usembut menteri bade yikene sarkar MDA bedau di iba presiden tensong nak tang kentui ba Preston Tensong, please control your tongue. Kata ke jingken tu ke jongai, but ke baar, ke bang hap ni tai kalong. Ha ke bedi, ba kata ke jingking, ha dam sai ke ba ki pai ba ki ut na ke por se ke por. Ha bedi bedi ke jingking, ha po dam sai. Balik ki ut, ke dau kalong. Wong kum no. Uba Preston Tensong wong kum no. Lada ubadan upanisya banga bamsap ngan hiar suki kum menteri ino kum UMLA kade kini banga habale tai ya kene ke jingking uba preston hi ula dep ai ke jinsai on teno eka na ka jaka ba penekam ki sipai on te ke jingking batmai ha omyam kane kami ha mopor omde manga ba keno kata kadi ke jing ong hai ke ja kani ke skim dak batma ente hendai menta la si repair ke barim kano ke jing stok pai ba habu ki ya kieng na ke jingking kalau ke jing isne hendai ka ba phla kalong sa ke ja ke skim menta la pipule ya ke ya ke jingkran la tepop highway na issue street banengkong do ni long kemi kasi ita ikong RBC sang hang ne kadon ke jingkno de ne kada kata bong nang bam sopan ba Preston Tensong nang bitit ikong RBC san we ni kilong kmi pin sngau kumno ide banengkong do na pleng ki kasi bri chief secretary han sang de burami ne la penja porom dai ba Preston Tensong ha kane ka kot khubor kidon ki jinsha ha mo por wat yek jinsha amdai manga ba krauti namar ba kiru ki PNI ya ka AK ka bomi habdur ngam banse pangan sei namang ngam jukran klam ki documents hak hanga ngakren lingkat bagi documents ndai menta ka jikran yarap khana election kalong klam don jingmut klam lawan prinsya manobadei pan manobalat la siap halup la siap kwang mau la siap khosni la siap kwangti iwe kane dalili hak jai benri jungi khasi ide ben borom katkum ka articles katkum ta ka representation of people act 1951 by section 77 ka ongkom no ki nongkran pa ba ki bak kraw ki ben borom iwe pai pat habi dei but kade ke election menta ba phla ka election kan stang ha khnai tarik rei ka jingtu ba ka jinsakam ka pisa ka jandap daki pho klor mano badon kti hakane ka election menta panwanra kumkiri ki ek kham tam hakane ke jila kristan ka jongi na kentu yeki bor jong ka an habu ki yokem yekino ino ki ben pensai ba di thuk ye kirtang jong ki kham bagin tip pai ba ki de na ka seng la ne ki di na ka ka party re la ki snap jar kamut ka don ka ek challented hakbi de par ki bor jong ka an but habi de pan but kata ka election mentau snam ka jingi kno ka bashir kai kata ka jingi kno hangne nga don ki jing shisha kumno la ong hangne ka congress don menta ha ICU ka European PP kimpoisano sinoru jit yak NPP snyao phalang haka jinsha kat kum ka election commission jungkar India ka congress ka patpoi ha ICU kadang don kadang national party kadang yo katot gitili ki state sensar hari India ndai kembalong ka NPP menta kala yar ka kerdan ka jongka ka jingyar kerdan jongka kalong
nadu usnem 8,000 kendai itu nyotrik jung jiliu 8,000 kendai la itu eka kumkata ka national party hendrei hadin suki ngi hapo aruna sang kamban shu khubor baro ki MP ki MLA jong ka NPP kilali rungno bat ka BJP nangta ha nakalan minta kebasa kalong stang hamalipur bat Meghalaya om artatineru bakane ka party ha ka way kasi kan siya degree ko na guys ha ka Election Commission of India ubarar bajun kharjarin tiphay gane ude lawyer ki ong hendrei umnut pan krani ki jinsha namar tips kam ba under la ram nakane ka election undan hi hapo ka sarkar MDA la balong chairman lale vice chairman lale co-chairman jong gane ka sarkar pamenta nakata umnut pan kran ya ke jinsha uhaban buri haji shaw lawyer udi bertiba ngangam di lawyer hande ka pensai kat kum ki jinsha kana bagi pai ba kintip ya ke AK bad dei manguru house nem 8,000 far bla thang ya ke tingshop jong konrat sama bajumba president song dei ka HWC hapo ke ngilam ke jong ndrei ka ba phla ba bulgo kalong menta pat yong kata ka RDA ka peniang lo jong kertong bat ka NPP ka peniang lo jong kertong pai ba dia supu kane ka jingile ka jongki kalong ka dita ka friendly mats ka jingile ka parlo hapeng ka RDA bat ka NPP kade ka friendly mats yi hang ne pi ka Bhoi kumno ka NPP ka de ka muto lane ka ka kinphia ka jong ka kong the boys of Northeast hendai kamnut pat ban pendiang kertong la po Assam lane la po Manipur lane po Arunachal pat kiwi state hapo India kale ban support ban ya ka BJP NDA ban srop bat ka NDA hangne ka don ka a ba sangdat hapo Meghalaya ka BJP kana ka full support ya ka NPP PTM unong tu ban kami unong tu pa do unong tu ban kami gi nong di dan kam do nong di yagi nong di kya pa kam de do nong di kum juro ne ka Bhoi ba ka BJP ka support ya ka NPP ka don ka daw ma ngodi sa yang borbor ni kentin di max selakau bom beti sejalau le ne ka daw gen la peniang la support ya ka NPP ni sutu ka ka banja lada ki pai ba kim sutu ha ka ne ka por bat clip mat menta kai ka banja ye ka jai pen riu ka jongi kai ka banja ka ba shirkai ka ba ap na chalandat ngak kan mau how to snam habong ka wan rai ka siye ban ituno ye ki nong ye ki Hindu ka song sabar ye ki Kiri na Bangladesh na Afghanistan bat na Pakistan ki jingsha lor ki jingsha tang ha Bangladesh ki don hal siklur south langot ki mu Hindu ngai ko khubor how Shillong Times kumno chief minister jongka Assam wong I mostly welcome those Hindus who come from Bangladesh, Afghanistan and Pakistan. Let them come and settle in Wallsted bordering Assam, Meghalaya. Lada ki wan Bhoi sinong hang tepo border Assam Meghalaya kai wan ja ya ke jai penriu ke jungi badan tang sa arsan lap tame kin wan maki tang sop san lap kamut hakata ila settle ngila sa telap no kam tam ya ke jai penriu rit pa jungi kane ke deke AK kabang nga kumurang ba daliling nganam piang we have to fight for the right na kata ngidan kam ya ginomi khmat pa ba jungi kumnog ban tiep ban tai ban thir hapo parliament na ka banta ka imlang salang ka badi ka bit ka byang na ka banta ka jai penriu ka ban sawan lemda kumta ngisa Bhoi kumong umlung kinong thoding pakinong tong jong no pangadon kawi ka benta kabang hapan ni tai sa kawi pan hakabi dei bakari Bhoi suam hadin balak peniklat hadin banglayo e jelam Meghalaya lapya yak is kasil ka west kasil Jante Hills bakari Bhoi district kari Bhoi district kadai kari Bhoi ka badan nam ka bagada hadu kata manla ka wei pak wei ka sarkar ka yo minister cabinet lani state minister lagadi congress
lakadik APSLC lakadik no ka coalition government apa meklia hendri ka ba phla kalong madu usnam 8,000 khatra ngakan mau ketika por ngadi private secretary jong badas kat lamari kadon ke jilang paiba apa ti ka ba heba ukon rat sang ma ketika por padai usiu start lang date of MP but ba don lang iba president song ba SS sila bam kwai dar bre perki wi ki nong ilam rang ba jong NPP kumno ki kulara khamat paiba ki ong balada badas kat lamare job ngin ayu hakasuki minister hendrei she's kendai 4 minute ya u company la hendrei tadi 1,000 minute ya u company la ayu kumu minister ke susi kalong hadin ke jingpat minister ke jung u hap no tu dum kalong ke jing tepop ya bopli kane ke riam ka trap bong ka trap begini no ilam barang ba jong NPP pan penjab rom ya ba dasakyap lamare kadi ka trap na kata katao ngak ngidan kam hagi singi hak NPP na iskasil ka kon doktor amparin kadi bang si job sen first time ka job hendai kayo minister na penusla na iskasil job na penusla but ka doktor amparin ba president be doktor amparin na Bhoi district la job artli kisit wei na umroi bat na jirang but sabnes totun ulade senior bani doktor amparin hendai balai kemlas kentup yu kum wei ni minister jong de than Bhoi kane mai i kade ke jik look down da konrat sama nak benta kane Bhoi district kat Bhoi district kal dana madu kata kala sei language chief minister na west ka siling padio chief minister na jante hills ni padio chief minister rei na Bhoi la yo wei doktor didil pang ba yo sautam masansar ikri state ar ilet ike molong ba ike molong lai iba jadi rembai rei menta balai ka Bhoi district kam yo yak tang minister ka to kane kam dei jing po kam dei ke jiken po dengan ke sarkar na kata katao habang yo snow yak jinye kran ka jinye tai jong ki priho ne ka dong bisa penkam yak ke kentin ke ong Bhoi kam dei Bhoi menta ila deben ki da pai ba jong ka dong ba ka than ba la kumlo kamut minister udi benton na po ka ne ka dong Bhoi na ka district Bhoi ka jongi lemda kamta kan long ke jinya sngewbha ba ka de ka khun khadu ba baro ki party baro ki babat ik jingsar ki borom ndre menta hakane ka kenti yak Bhoi district jungi la sngewbha da kita ki nong yalam ki bade na ka MDA la yalam da ka NPP ngam tip yo ki dei pum panang pastan ya kata ngam la mentip ya ka kerdan ka jongki hendrei la kumno kriben bu kriben sim la leban aiki wei nagi minister jong ka dong ka than lemda kam ta ka borom jong ka Bhoi kala lekno kapat kala dono ya ka babat baru si kita kisnam bat hakabedi bat ka tak smart tong ka tak smart city an kran hakin janja hawato bat ita ikam penroi smart city lane kata kam penroi usiu minister mekhalya konrat sangma EU yaka tura lespa le phun rukrul tingka kadwa ya kajwai EU kadwan tang nyau phun rukrul tingka kamwan ngau phi kinong jantia halor ini jingle silang hato sngewbha phi kaneru de wei i ya ta jingle silang ya jantia lale silang pari Bhoi lale silang tam kentup wei de minister ngam tip hadu kanu ki pai pa jong de dong ba ka than mi dan kam la kum lo la baro ki district ila yo re balik ka Bhoi district kam yo tang wei ru minister kane ke jingkli ngabu ya ke sarkar pat hak bidai ne election MP kam sawan ngadang don kapor nga tharai sai sin bri knu pat ba phi unong pathai bangan kran bangan pensai kumno bangin jit ya ke mi phat pa da hak ke MP election kaban sawan ngai pai ba unsa i hak ta kapor ya mentang pala balong ya no to ai ke jing kersan
Yano pin kersan rek mai nak media upra udang kiu nak wei kapor sak wei kapor ngam tip kabak kajingim kujongi khasi tang tang si I kalong kabu solerai on the day election yang sekendong ki kwai kai kiong ka bye bye BIE bye on daw la jopat why de kai pat BYE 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 baro sansam kade ke jing sisa na kata kata kentui ki pai ba hakan election sngewbha bani klano ya ka bye bye yo ngisha bye bye da ka mensim ka bakhya le ban jit yo nu ba phimon nganam ong to jit ini yo nu ba phimon jit da ka mensim bakhya klet no swa kentat no swa ka to bye bye nai nget yigitu ki kentin ba kren ki no yalap election ki ong la phio ka bye bye tabet what I wake mar ngiu khasi midon kita penriu betipriu diplay gidon kita kemensim sisin bengelatare kamut kadon kita kemensim juga jitiplam kadon hanga bala pi we namar gidei ki khon kristan kade kita ketau makan tu kai hakan ke por aklimata ngai kini ki khubor ngai haki pai ba to pai ba usia perkhat kai ke bangi dei penle habi dei bagi jingja ki mula pani kad kum ki kot khubor bat ka susi kalong halor ka jingsin sar jong ka sarkar jong kon sangma ngi ula dei way but hakabede pat ba kataka memorandum of understanding uba sngewbha dhar wong bam padiasan ya ka MOU nri ka MOU kala de biasan tau konrad sangma but himanta biswas hak arfar trik uleber hajar arfar basnya ba wong pariasan kadon ko khubor ndai usiu fisar konrad sangma but himanta biswas kelde bisan kai kene hato kamdon ki jis tu jmud iman haplen ke sarkar haplen ki cabinet minister balsincha balalam to konrad sama kendian ini paipat hak bede ba seri blossom keban sidam hak media ba pol ongkum no oh I am glad to see this cherry blossom this year is very successful. Okay, hak sedang la flom. But kejingkali my question to Paul do what about the peace talk between the SNLC and the MDA government? Why did you make it unsuccessful? You are one of the disciples or the colleagues of the MDA government. Please convince. If you cannot do that, that means you are only the remote control of the CPA, Conrad, Preston, and Amparin Lingdo. Tanggata nga kentui pai ba pakinisap kai bangadon ba pinsai namar gidon kam ye jingsuk namar ngi baong khasi kadang itu habadang itu kadang itu kentur ki masih yatur ki masih kertong dang lewat plang menta kami ki jing diman pisa ngi kod khubor diman pisa kumta teter kata borok kadi jing bakla kadi jing bakla jong ke sarkar habagala khot bani kren kadi pendap dia kata jing kren la kalong kabadai na kabalaju mini iken pagakam laya chakmat re kendit kensan la ino bak para spet jindet kalong kai kabangim la pan tiang